kadon kapor yo briu ya ki ke paro kadon kapor bo briu un kemen un ki kadon kapor ka bo briu un hab yam hab ut kadon kapor ka bo briu hab ban lekai ban lagi jingri jingduk kadon kapor ka bo briu hab ban tre ban kata kadon kapor yo briu ya ki kam ki ti ka bo hab ban 3 minit kumta kadon kapor yo briu hab ban sumar ya lagi kun ki ti kadon kapor ya ki baro yang ki briu kumta nakaliang jo kani ko ka video ya ka ba iba Arden ia lekai bat lau Ksew Jing i hapo Jing kani ka video ka sapriang leng baki WhatsApp group leng baki FB kum tar ter te to ba bi ngin nya Peit kani ko ka video ka ba iba Arden ia lekai bat Ksew kumbau breu don kumbah ka jing Jing i breu ka don yek por ke kadon ka por ya ki baro te kumta to nya Peit mata Arden.